Kajing it kabang iyo na kikmikik pa kalong kabapalat lem shisha. Ha kaba kacimut beriu langi start katno kamla ban perkat yaka. Hadu katno kajing jeliu kajing it kikmikik pa ya lagi jong kikun. Pin bishar ya kajing mut jing perkat kikmikik pa kidap tang da kajing it ya lagi jong kikun. Kumta ngin yo i bagi terisi tom met labat sengi kidu thia du dam kisha uslap kesengi naga benta ban pensuk ya kikun kikti watla ya lade kim itu ya ua ubi Henry kitipat hadu katno ke jing koridor jong ke jing stan naga benta jong kikun kikti naga tagadau kitresi tom koi ban penlong babu pabu ya lagi jong kikun kikti kumta kalong kabae bha hadu kata-kata kim dei tangkat ne hidak ki ba pen pa we ga jing it ki kimi ki pa ya la ki jong ki khun shibon ba ki daw shibon ba ki dak ki jing tre shi tom ki jong ki Henry ke jing mut jing perkhat jongi kam kot ban mut dor lot shapang kata ga jing it ba ki kimi ki pa ki it yangi hadu kat no ka kraw bar ka jiliu habanga pule ya ka wei ka khana ka baja shisha hang ni ha perthai ngalap ba ga jing it jong ka kimi kalong ka papalat shisha ya ki khun kani ka khana kalong ka baja shisha shapang ka wei kalong kmi ka bakerteng ka merian bakmir ka merian ka deina Jerman lakha ya ka altrik ujuan ka ndai spa san pho ka don laingut ki khun kala don ka jing sngosi hakapor ba ka merian ka armen ya ikhun ibaar jongka kala sha ban badbor no shiwa bakan kha kani kalaja hakapor bakadang dap khat pras nem karta bat ulok jongkaru ula ino yaka hadin kata kani ka briu kala yapoi kha sebat wei pat ubriu ubak trei yaka kam manager ban na uneru kala yo yaka wei ka khun kenthai bat ka deiru ka khun ka balai ka bakerteng ka ana tang ba une ubriu ru syamla sumar ula ino yaka kumta baro laingut ki khun kilong kum ki khun blachu yo namar khlem ki khpa basumar yaka dalade kalhab ban tre shitom ban pendit pinbiang yaki jingdon kam ki khun ki kiti haba ka ana ka badai ka khun khadu kaladap nyos nam karta ha ka wei ka step kala ya dom bat laka kmi ha ka taka jinglong khna jongka bat haba kala dom ya laka kmi kala rai ban omelet shaskul ha ka taka stem bat kalami nalaying ban lej up ya ka parlok kat badang up hangta wei ubriu ubakateng ugravaski uni ugravaski udai unong trei ubajupen khoying haying jongka anna uni ubriu ula kidnap ya kene ka khna bat hadin ba ula kidnap ya ka ula bat bor bat penyap ya ka hadu ba ula thebru ya ka med yap jongka ha ka wei ka senduk bat lej bread sha ka wei ka wa ka pakerteng ka kanal tang ba syamla bread apo la shu bread harut jong kata kawa haba ka anna ka khna badang news nam kam syamla wan phai shu shalaying wat hakapor ka baladum ki ba haying hasam ka henmen jong ka kilay lamwir bat kilay wat keleng ha ka ba khadu habam syamla syamshu kilay pha bat ai no shaki bor jong ka an shaki pulit ban pentep ya gane ga jingja hadin ga jingtrai shitom lang bat ki boar pulit lalap ya kene ka med yap na ga sunduk balabrat ya kene ka khna bat ki pulit kila penlong ru ya ga jing toket u bale ya kene ha ka bakhadu suki pasuki kila syam bat lalap badai ukravoski uba penyap gumta kila register case ya kene ka kam persya ya une ubriu bat ubala jubat bor teng ru pat ya ki wei ki kentai hadin kane latian bishar ya uni ubriu haying bishar bat habalatian bishar ya daka jingya side ringkat ki lawyer na ka benta kane ka case ha ka bakhadu ka wei ka rai kalami nang ta na ka ying bishar ba uni ubriu ukta ka jingmut jing perkhat namar ba udan ya ka jingpang hormon terapi ka bakta ya ka jingmut jing perkhat ru ha ka ju kapor ringkat ru ka bala ban wanra daki wei pat ki jat jingpang haga jingtian bishar kabalai bat kabakhadu laong baka ying bishar kala penksan sya une ubriu
ba shimla day setia ubale ya kene ka kam kumta kala rai ban dismiss no ya kene ka kes bat ugraboski bat ka kmi kila ya kemen layar ki haba kila yo sngo bala dismiss no lane la pendu no ya kene ka kes kat ba ugraboski bat ka kmi kidang ya kemen hangta bala sngo ya kata ka an ban pendu no day hakane ka por ka Marian kala khibitar daga jingsngosi thang rengkat ke jingbitar cela ya une urunar namar ba shemla yo ya ke jingpen saja na ka ying bishar kumta dala de kala say ya ke pistol bat kala lech jan jong u kala siat hangta ha ying bishar ya u hadu pratli ki kuli tangba ki kuli ki badai ha ka met jong u ilong nriu teli bat ula ke lon yap no haju bat ke Marian ka ongru I did it for you Anna ngale ia kene naga benta jong pi Anna ka Marian hadin baladap bansiat ya u ki pulit ki lakam ya ka bat habala keli jingkeli ya ka wei ni ki jubab kalaong I want to shoot him in the face but I only got him in the back I hope he's dead ngakwa bansiat ya u naga dur kmat tang ba ngayo ban yeng naki benta ba syadien bat ngayo siat nadien ngakermen ulayam kani ka khana ken ka sakisha ya ka jing e kimi ki kpa ya lagi kuan hakan no ki sngosi pa ki kuan ki sha thombor bat ka jingli na ka banta kani ka khana ka long hato kani ka Marian ka dei ka nong penyap bril ne ka dei ka riu shlur la ne ka dei ta ka kimi ka ba shisha saya jubab lam ma phi ki biyo sngaw ya kani ka khana namar kani ka khana ka ai shibon ba ka jing hikai yang abat yapi belai shibon